Kublaya peki paralog parajar barok saja sin ngakuaban pencai halor kane kaso jermi kaba yajor de ngamdai kaba syukran kai ngamdai ban penjaj ya ka tang ban yaj ya kane ka channel ndai ngayathu ya ka jingsisha bat don ki paralog ki bakli yang hangno ki ledi hangno ki led penhap ya kane ka so kum kini gitar ki don te usumbai pada ulong kumne mua paralog pai hakne ka video hadu ka bakut kadang ba phintip te ngan ya thu ya phi nda ladai ban kapor ban khai ya uni uso ngan sap penchai biang sa hakawai ka video kadang ba phin tip ba hangno kin ya di hangno ki lek penhap ya kane ka so sentiu pade kalong kumne mo paralog kalong ka basau te ngala pat i la ngala depan i ya ka video hakawai ka video te usumbai pade ulong kumne mo paralog katu kumbutu sumbai uni unong thit ro kidon he te ngamdai ba syukran kai ndai ngaya thu ya ka jingsisha te tangkane kuble sibun ngan saya kentupat hakawai ka video kuble sibun